Ko himmen ko parabayir ha utrai Jesu Christ. Baro artilig jimpule mendakasngi kayarap yangi ban snawutu bad ban ngeit bad ban shania ha uble ha u Jesu ha ka jingem jangi. But ladangi puzon na ka kitab Exodus ya ka jingekaran jong uble badu Moses ngiyos ngo kumno uble u penyetu yalade. Ka jingkeli jong Moses kalong habang alay siya upay janga nganong kumno ka kerteng jampi. Namar haka por kadba ki paid Israel ki im ha Egypt kilayos ngo ka kerteng jang buon ki ble. Namar ki im bat ki beriu ba mane ble tau. Ki nong Egypt ki mane buon ki ble tau. Minda lada u Moses ula leit ong haki paid Israel u blay ula pau hanga badula yetu banga mut ban pelaid ye pina Egypt kinkli kai ka kerteng jongani u blay lese ki kwa ban tip kalong kayazrim bad ki kerteng jom bon ki blay kaba ki yo i lese ki la mane hage jimbe jangki badu Moses ru ukwa ban pentekana haba u kren bad ki ngan ong kum no kay ka kerteng jompi badu blay wala ong ngalong u ngalong Ehyeh Asher Ehyeh hak tin Hebrew kane ka de rukam baki ong Ehyeh Asher Ehyeh ngalong u ngalong haba u Moses ulayos ngo kane u Moses ulas tang ban snowtu ya ka jingmut ka ba jilliu jong kane ka jingong jongo bhle Ehyeh Asher Ehyeh ngalong u ngalong kabam mut omdon mano balaban tau yauni uble omde kibru ki tau yauni uble kibru kimdon bor ban pengala yauni uble Kibru kimdon bor ban pinwandur yauni uble. Uni uble udon ga bor la jong. Uim badu traikam badu tau nadong shadong jangane ka parte. Haba u Moses ule yusngo ulas tang ban kin mau syapang buun gible kaba leze usiem paro ula tau ha kadba udangsa haka pakidulan jongu ha Egypt. Dese ulakan ma buon gible tau kaba usem usay pinwandur haka Egypt haba uhukom. Te ulas tang ban sautu yaga jingmut jongu ble bashisha nakita gible tau baro. Badulas tang ban sautu kita gible tau kimdon jingim kita gible tau Kimdon gabor ban le Ehyeh. Kita ki blaitao ki shania ha ki briyu. Haba ki briyu kila ra ya kita ki dur blaitao. Katshaba ki labu kita ki blaitao kila sahanto. Badu lakin mau don ki blaitao barit don ki blaitao bahe. Bun ki briyu kila mane hakamat kita ki blaitao. Henry klamjia Ehyeh. Ulakin mau buon gibriyu kila leit kinia hakamat kini giblaitao leze kila pinjao kis nam jong gimrat badulakin mau hakita ki por baro omdon Ehyeh kaba mit mai lemba kita ke jimmane ya giblaitao minta uyusno ya ke kerteng batimai kaba ublay wong ngalong kaba mud ngalaban sna ngalaban tao ngalaban pengala ngalaban penwandur ngalaban pendemai namar ngalong uble badon bor kane kalong garukam kaba uble wala penyetu hawo Moses baduong kane kade ka kerteng kaba mol ka kerteng marwehi ka yalam yengi siya ka jingay kabang yusno ya ka kerteng kumne ngilaban sawuto badu Moses rulas ngawuto hawo ni uble udon gabor Uni uble ulang ya per na kita giblay tao baro kaba ula shem ula lap lese mauru ula mane haga jimbi jongu. Minda udang yusno ya ka kubar temai haga jingim. Bad daka jings no tikana
haba uble ula ong ngalong uble jong Abraham bad Isaac bad Jacob u Moses ula stang ban sngo pela namar hapadeng baro ki bleitao ha Egypt kimju don ki bleitao ba ong kumne wadia kita ki bleitao om don sur banong henry uni uble ukren hau uni uble upenyetu yalade hau uni uble ukren yakike baro bala jia yakaba ula kain kordor hadu kata kamdame u Abraham kane kalong ka khana kaba ya kiar pateng haki jingim jongi paid Israel bad haba ula yosngo yakene baro u Moses ula roy haka jinge mindang yosngo na ka gospel u Jesu ong kaju Jesu ong wan shanga pi baro kiba shitam kiba kia jingit ngan penja tai tiapi haba u Jesu ong komne don buun ki buriyu ki bela mane ye ki bleitao ki ba shania ye ki ble bam don bor kila stang ban kindit snow kindit uni uble ula ban kit ye ki jinkit bon sin ki buriyu kila kit ye ki jinkit jongi hakamat kini ki bleitao haka dor jongi mrad haki dor jongi sim ki do haki dor jong bon ki jingdarwa henry haba ki wan pai kim shimla lai luit na ka jinkit kidang snow sip pen ban kidang snow kolmar pen ban kidang snow sip ki snow jinjar pen ban ki kit ya ki jingkit bon sen ha ka jingem junkie pen ban kita ki ba le kata ka pirlong kata ka jinglenium leze kila pen kit arsha ya ki jingkit halo junkie henry benda u Jesu ong wanshanga pi baro ki ba shitam ki ba kia jingkit ngan penja tai tiapi kane ka ju ka jinglong jingong jongu uble hawu Moses ki buryu ki bala kit ya ga jinkit ki bakia ki ba im haka ri Egypt da ka ba kit ya ki kam ki bakia minda kidang ud haka ma to bale badu bale ong ngan kit ya ki jinkit jonki ngan penja tai ti ki ngan pelai lud ya ki ngan num pinchitom shu ya ki pinban ngan pinsuk ya ga jingem jonki namar ka juar jonga kalong kabasting ka jingkit jonga kalong ka basuk banket u Jesu la ong ka ju ka sur u Jesu pensawa nagabenta jongi ni haban nang sautu haba u Jesu ong kumne u Jesu ru u pensawa ka ju ka kerteng kaba u ble ula pensawa hakamat u Moses Ehyeh Ehyeh kane kalong ga jingong jong u Jesu ru ngalaban kit ya ga jingkit ngalaban sautu ye ke jinge ngalaban sautu ye ke jing sosi ngalaban sautu ye ke jing jinjar ngalaban sautu ya ke jing pang jing shitam jampi lada pi shash koryanga lada pi wan budyanga ngan kit kumba kit uble ye ke jing shitam jangi pai Israel ngan kit ye ke jing jinjar jampi ngan pinsting ya ki jing shitam jampi namar habau Jesu ong ka juar jonga kalong kabasuk u Jesu mud ban ong ki pai di Israel ha Egypt haba u em faro ula penkit ya ki jingkit arsha halo jonki haba utip ki pai di Israel ki roy parum pare ngila pule ngila puzon ya kine baro ha kini gisni about what unnud ban hukum ban penyap no ikikun shinrang jongi Hebrew kabamut ki pangai di Israel ki balai im hakum kini ki jinge kila shem jing tengen haba uble ula shem di ya ka jingem jongi haba kila kongo ya ka jingko jongo bale haba ki stang ban ya de ka lindi jongo bale ka jingem jongi kala kala hoy haka bastang ki don bon jai ki jingar tatin don bon sin kila ya kajia badu Moses bon sin kila ya kinyum persya ya Moses badu bale henry haba kila ban stang ban sautu uni uble omde kumba ngiyo iya ki bleitao uni uble ulom badon bor udang yale ek tumana ka benda jangi udang job ye ke rina ka benda jangi udang penbiang ye ka bam ka di na ka benda jangi udang penbiang ye ka jingko jingkya na ka benda jangi kata kapor ke jinge jongi pai di Israel kala roy Ehyeh Ehyeh kane kalong ka jing mod jong ka jing pau jong oble haki brio
Minta u Jesu upin bau haju kador. Ngalong uta Ehyeh Asher Ehyeh. Ngalong kumba uble ula keren hau Moses. Barlada ngiwan syawu. Daga jings ngawrit mensiam. Ngirungin yo ia kaju ke mensiam kumba uble ulang. Nama upin mandur. Ko himen ko para tongin ang duway hagan egi ukirish bakui. Bangindup ngeit hau Jesu. Ngindup roy hakajing shanya hawu. Nginom artatin syu kindia toru habangi duway hakamatu Jesu. Unkit yagi jingkit jongi. Unkit yagi jimpang jongi. Unkit yagi jingjanjar jongi. But un pensting yagi kam. Namar ulang ubasuk benyade badu. Jesu be it karko kardo yangi. Pensle yangi. Bangindup la bangeit. Bamelong uta uble wapen bau hau Moses. Ehyeh Asher Ehyeh. Ngalong u ngalong. Karko yangi. Bangin pediang eme haki ingasem jongi haki jingim jongi. Haki kam ke jam jongi. Habaro ke jingang nur jongi. Knamba menduk pinsting. Menduk pinsuk ya ke jingim jongi. Enya ro ya utrai Jesus Christ. Shalom, shalom.